Bro saya simpat kami masuk komen ipi baru kita kerjaan bahaya kini ke YouTube channel jonga bat deng do todong bat baru ipi kita persyak bahaya kini ke YouTube channel jonga bat deng do todong ti menta ka jing puli ka dei na ka sam ka ba prapun riu bat ka sam ka ba prapun nyo ka jing duai ha ka pur bajenjar bat ha ka sam ka ba prapun nyo ka sion ka kemi ke jaj ben riu ti shua bangan puli na kasam mo kini kilong ki ba ngi bat kijing duai kijungi namar ba unsien hi haba kum kibrio haba ngi im ngi ki ngiksar kade ka rukom kade ka bah ka banta ka jungi hi ba kat kum ka hukum ka jung ublei bangi de ban ngu bandam ye ublei trakenra om dei da ka jing sha elam bakla hanu mo namar ba lada pidei ki Hindu, pidei ki Muslim, pidei ki Kristan, pidei nakano kan hun balang mo ki kum ki Buddhist ani ki Sikh haba kita kimani ya ublei kidua ya ublei ti kamde bandon kata ka jing per kumbalong pat hakni gejala jungi mo banget tang yu jisu nget tang yu jisu teng ba ya ka ka ba ki de ban hikai kim tre ban hikai ki pule be ka gospel hadu jan pthei saka jabing jan pthei saka jabing pan ki badon hangni ki subi sini ki supi hon ki su i ben ye ki wei ban kata ka jingle ka jingkam jongki ka long thik kumba kidang sa sakla long thik kumba kidang sa ha ka jingdum haba ka gospel ka long be ka khubor babha banra sakaleng ka perthai mo ban pen i kanuksa babha lani ban pen i ya kata ka jing i ban dei ban la ban yaisha lani ban pen i kanuksa babha ki we hanre hangni ka jinget hangni kalong da khongpom ki shuon pen ban ki we bat ki pen sniu men sem ki we bat ki iben ki we bat ki isi e para brio kum kata ka jinget hangni ti ngimla ban ong mano ba hikai bat balei ba kalong kumta dei ba bakla kinong hikai ne dei ba kiyat bakla na la dehi ne dei ba kimdon kamon ban kasulong bet ba kilong kristan tang ban yo thliu jing tep tang ban yo thliu jing tep namar hangni kalong da khongpong ye ki e baro ka ba ka bible ka hikai bat ka ba ka perthei kalong baro kamut nadu karokomle karokom kam la laj baro khot kijing le kijing kam hangni ka sulong bet tang kamang karong dei nak takataw bale ngale khnang yiki baro phimde ban sngo phla namar kita kijing le kijing kam hangni hi ki ba penlong nga bangan le kumta te dei nak takataw haba ki kren ru kita ki kentien ki baki kren ru kulong pher bha masngo arsap bha karkom kren nadu karkom yalap nyam nadu karkom duai nadu kam dadon kata jing kasur balong pher bha kamlong ru bakran bet bale bet bakran bet en ti amdi banga beng handre jar ki bas nguthu jar ki ba perkhan pule nala dehi bat wat benya ike bro namar lada ngan krani ka jing sisa bro lada yu abraham klam ongre utrai kenra udei ubrio ubanget yo ublei u isak u jacob kidei ki bang ngets kam ho ublei handrai klam manere ki malay yu jisu pat lamani wal da kim tip ya ka ikatan rai jongki bat ya kata ka balalong ru handre la shu pentap yaki daki eki ba yalam bakla ngala ban ong ba ujisu udei uta ubri ubangai skam ho ublei bat ubala tho ru lada kadei ha kitab jung sirang kala tho syai kumta ti henry yaka gospel barokhoj la sim hina ka jutang barim bat 81 yaki jing duai barokhoj bala don 81 pat syaka gospel
halor ki jingtho ki baha ka jutang barim bat lak jer pede ya kata barok khoj baki ong ujisu don ki banget ujisu ude ukhon jong ublei don baki banget ujisu ude ublei henre ki klet no ya ublei pa ki klet no ya ublei upa pa ti ha ka jingtho barok khoj ha ka bible na ka jutang barim na du ka jingle ka jingkam barok khoj ki baki le ki kam henre kim ju klet ban aingu aidam yu ublei henre hakani ke jat ben riu jungi kalong do khong pong pat kalong do khong pong pat iki namara de ki bot ka gospel pat kat kum ka akor mani blei pat ba ki yaj laj ki khlemle kum ta ladangi bot ya kata ka jinglong jong ka parthai bro ko we kat kum ka jingkla ka poru hang ne pat kalong do khong pong ka jaj ha ka parthai bro ko we kadai sya urang ba kan ba hang ni kadai sya kami tang ba ki penun kampat ek kentin patem ki penun kampat ek kentin patem hang no kan don kata patem haba kajat kam dei sya ukpa kadai sya kami hang no kan don kata patem bat lada pia kran pat ndak alung kristan la ka bible ne la ka dustur ki ong la ka dustur ha badai na kata katau ba hang ni lada ngakren ya ka eke baro ka jing sisa kalong ti ka ding kamat jungki kalong ka ding kamat jungki bat ki bitar ki dom ki komen sang to henry ngan ong yipi baro ki kon ka bri nyutrep pi baskam ka jinget tang haublei pim dei ban khuslai pim dei ban tim namar kumba ki penting yu corona namar ba pim shania haublei dei na kata katau ki penting ye pi namar ba pisha elam bakla hakiwei pisha elam bakla hakiwei handai jar ki banget hublei ublei umderia uba penting kaman sem jungpi ublei upan scam ni kaman sem jungpi ublei upan slori kaman sem jungpi ublei upan tengan ni kaman sem jungpi dawan kino kiting khuslai ru un napan ki khuslai kaman sem jungpi utau de ublei basisha ublei ubayasha ublei ubakhrau ublei budonbor upet ya kadonot ya kaman sim ko jongpi amdei ya kajingle mangkarong na kana karmiang sentur lani ya kadurrong bathau bayu i sabar namar bonsiet gibrio hangini gejaka kyong isen ei mo bopli ni isen ei mo bopli tangba kaman sim kamle ye ngaru ngasngau bahaya kata ka jengkren baki kristan ni sin ei mo bopli tang ba kim don ka eke e banle na la dia pan te dei na kata kadaw ken haba piong isnei to dale e bat la da piong isnei bopli pimle e ka bahaba nai penmi ru kata kantin isnei bopli namar kamlong kalong tik kumba pikran arsap tidei na kata kadaw ba haki jing jenjar haki jing sipa haki jing sngoba haki jing kino kiba pi pisya maka jing embrio wat nom klet yo blei terkendar namar ngi wan nong brio ni pertai lang baka baha ka banta ka jing u alam dei bo baha ba banta ro blei terkendar ngi nam long ro hang ni kumbangi long ta tidei na kata kadaw ba ni don tangki eke ki jing sa penting sudah ba shooting bet ukana ubang red ubang patip eke usu penting bet usu teng pade ki keran ki kentin ki ba ki bom la pediang ra kai bilang salang hari lajong kat pamon teng ki pen huri hura le kelumar tau kelumar dala buat la song siet keren ka eke kemut seluruh bah henry lada pinpek pede hakarong basisha lada kim yok ya lane kim dik ya kim no di hirupan keren pan henry ngang ngale khnang nipi ngan ong yipi ngasem ye ki eke baro ki banga ngale datip amde bangale klem tip
pila ban keno hang tu ngila ilut ya me ngila tip lut ya me bang melong tata hoi ngale ya ka ke bangale ngaong ngale namar balei ngatip bat ngale om dei bang antip bang ngasale handre ngatip ngale Today nak takataw dan kita kiba comments ni tang kiba nget kum tang pianget kum no namar ba ngan ong yipi ka jinget ka ba klem ki kam kalong ka bayap sto kalong ka bayap Today nak takataw ba balay bangas ngal sale iki baro namar ba nang bun kajing sa elam bakla nang bun kajing sa elam bakla nang bun kajing sa elam bakla kataro pia ong ngikwa jing kela kela kum no piala on pen kela na la dehi klem kabor jung teim don jing kela ngan ong ipi klem kabor jung ulai om don jing kela sto ai ka donut jung pi sha ublei ai ka donut jung pi sha ublei hang ta ublei un sasngap iki jing ruai jung pi namari iki banga ngale ngakam ngan ong ipi kadehi ke jingla ke jung blei dei ke jingla ke junga walda nga sya ben sya kano sya tim sya tala sya keren lai pujat ndrei beli ngalong pat kum ni kum ngalong mentah nadu mun suah te ngal ada mat ikini baro nadu por bangarang li school narang kena ada mati beli pede ngalong kum ni ngam sim london jing sngo ngam sim london jing no mensim kum bayangal khamarwe kum tahiru ngalong marwe halaka jong jing sngo thu Iba iit bathon belai ngadon kat sebalet ki prolog ngadon ngam sem ladon kanu kaba ngangan pensusi lanian penmong ini no ban keren ki ba mong tang haba keren ngam jus ngawi ai pimong tadap kan ngade pat ban keren balada kata ka jing keren jonga ka penmong ye pi ti pile li yupan haba pile te haba keren tekemut pimong li yupan ngaru ia kejeng keren juki brio banga ngale ngan mong li yu ngam don kejeng mong hendrei ka ka ba pide ban bat ka ka ba pide ban sngap ka ka ba pide ban kentat ka ka ba pide ban sngotu kalong na phi hi ken na phi na la dia hi ken phi haban sngotu om dar mono bala ki buneng yi phi ada kamen sim jong pi hi kam long ka ba khut la ni kamen sim jong pi hi kam don hiru kano ka ba phin pdiang i kiwe phi don kijing pe iben kiwe ki don kijing isi kiwe isi nong kendong isi kita isi bosong badan isi ki bosong i wai isi lut bar khot kum kata ka de jinget isi muslim isi hindu isi dikhar isi ki ba lai pujat kum kata ka de jing bah hang no lano ngin kiyo bar hang no ngin bah tang haba bisini brio kan ong ipi tang haba pi bisini brio kala serwa kai kapor kala suher kai kapor kala chupen sneu kai ke jemut diperkan kala chupen sneu kai ke mensim dei nang tada tolong ki baklet kan mawi tangi ublei kalet rada manu pen sneu khana ipi ban ong pen bisini ka le bakalun tiap ngam sung thu ki ong ta se bawa akbet ngam tiap bahaba ong kum ta bani fi ong ho ken ni kini ki dikhar ki ale bahe ta ki le bahe kum no mano pen roi ki amdan batip se mano pen roi ki badeng itip bahate itip te mano pen roi Kede na takadaw haba ibadeng itip hai da imang na hiyaw da tip ha ti takadaw nay darap jor ken badeng itip te iki game bar ko itip ndi ba ibe namar itip prarang ba ya ki game rang ba bar ko badeng itip handre balei ba ngayat da kan garanti pan ngayat da kan garanti jar ki basngap jar ki babut jar ke bayi ir sama bah ngayat ni garanti namar balai ngai i tang ki jingkut lat sudah bansanya haki brio kajing sania hakata kajing i brio bo pau sobar ni kalong
tang sitengpur. Tang sitengpur. Kibet baru tu so. Tang sitengpur. Deina takadau ngan ongi pi habab borobor lada pi kwa ban pha lani pi kwa hiru ban kiyo halakikam siem ka Bible puli kani kalong be tang kanuksa bangapen i pi ya ka ka ba ka jing imba sisa ka jonga anam dan mano batip anam dan hiru mano batip wat ki hinmen para wat ka tengah jonga anam dan batip ngan ong ipi wat ki kon jonga ro kimtip wat upralok jonga ro umtip ya ka jing imba sisa jonga namar balai wat ngaru ngamtip ya ka jing imba sisa jonga balai ngakran ya kata Maria ka ka bangang sotho ngasoto tang mama manga henry ngam kwa hiru ban kran wat ka bangatip ru balai bangam tre ban yatho balai bangam tre ban kran ban hikai namar ngayu i bakam pat don ka jing bha kani ka jaka kam don jing bha kani ka jaka ha kani ka jaka ka don tang ka jing ma sudah ka jing ma sudah deina kata kadau apa piale pia kam kum pinum la hiru banat na kijing saja kita kijing saja ki bangi ngimat baru khoj kide kijing le la dia pan kijing jinjar ki bangi ngikit baru khoj kide kijing le la dia ka bangi ngimtep ngi subisar tang lagi khmat handre ka tanra apan ya ka mansiem kita ki kam ki bangi ngile ban tap it miau ki baru khoj am kita kijing le kijing kam jungi kamun ngi kwa ban penhir keput bet ka basni am kata pan ka kata pat hang ni ka kata hang ni ndala kata hang ni utei yo sngo kita ki bangi ngi pan kwa baru khoj ngi sayo lut ngi pan kwa hi da ka bangi ngi pan kwa ki basni ngi yo hiru ka basni ladang ngi pedeng ngi pan kwa ka babhano beli terkenal ngi yam ngi ut ngi duai ho beli terkenal un ngap ini un ngap yegi namar kata kade ke jing yaisha ka chungi ke jing la jungi ban pha sa ublei na du ka man siem ka do not ka jungi hang ta ublei un ngap ini bon ki mo ke jing embrio ki bangi ngi de ban yo jing hikai henry ya kita ki jing hikai ki bangi de ban yo am simla pan sngeu namar ba kitir mo anda ba baro ngilatip ya kita ka jing mentoy kalong na ka banta kitu ki bakwan lalot kitu ki bakwan mentoy kitu ki bakwa buram kitu ki bakwa nam henry ngan ong ipi hapertei amdan ye katakan nam ka buram ka ba pipin yo ru nei ha bakut hi ha poisa trio syukut klem buram kedai na kata ba ha ka bakut hi ngan ong ipi lada pi long kan no pi pen edo non mau kan no ru tang hau blei hi pin siam jing su walda menta pin ya mong banganga kren sepang ka jinget hang ni walda pia mong kana kan no ha ka bakut hi pin ha pai tang hau blei onam dan kiwi pat ki blei laj nya ublei hi om dan kiwi ki blei laj tang ublei hi om dan blei perthem dan mano bi ublei tang ublei hi bangi nginget nadu kurang kuma kata kaba kilong suaman suaru kinget tang yo ublei ti kamut kade kata he kedinget kejungi bat kade kata hiru kebangang nget kandon jing fer ngan ong ipi hang ni ki ta ki jingi kristan ki ong ni mane yo ju ublei lada pi ong be mane yo ju ublei lada ya pi yarwai ai kot jing rwai jung pi long balang ai yungan rwai manga kan saya rwai lang tang slatip ngai te jing rwai jung pi ngan rwai be so te sarwai pi pede ya ka ka banga ngan ai pi kot jing rwai te sarwai lang babon pinometre
kata kamut kai kebangang la de ble ya ka jing tes jongamo ya kibrio ngala de tes kalong si kum ta kum bangang perkan ya ke jing ruai jong ngarwai jirwai balang jong ngarwai be handrai ngathrai ban ong be simpir ruai kene jing ruai bangang ruai menta kinom tria babun hi kam sim la long ta ti kai ka ba phi ong borobor phi ong ba ngi mani yo ju ublai handrai kenma ba kalong da khongpong hakaman simpan narum yang sentur ki ong ki kran nabar ni bami sabar berkhot ki kran tik mabha handrai hangni kam sim la bha hangni kam sim la bha namar ngatip teng wat kibriu kites har kom yang ngatip ngam ju reply ngasngap ngai spet dangang thaj ban keno kanwa lani bangan pen i ngasu ong kadai kita ba ong phi wat ka bom dei ru nga ong kadai kita ba ong phi tang ba yela dia deki ong kum na phi ong ba kadai te haba phi perkhat kum ta hab ong kum ta hi namar ba pitang supen phai pan kila mong kila phet no ada phi pen i kan ti jong jing sia la kelayannya teng layannya apa dia ladom nyukran siwo tede katakan ke jinglong kabang ala WI ti kabanga teng ngahaban pen i ya kabangam dei ban kran ru ngahaban kran ya kabangam dei ban le ru ngahaban le mar shua ban pen i ya ke jing sha hapan mong shua pintip kumba phi lang sam la mo ka kan thenu senrang teng ka tes ka kan theu senrang bandup tip bandup tip senrang i chi shan en ka kan thei ka i chi shan en senrang dia kemut kites mo kitanju haba kitanju kumtu te kipan mong suwa na kipan mong hadin don teng bamong sisa te klam ya poisu don teng pade nda kilai pen i kan lai kran ki poisa ka jing yeso thu te de na kata kadau ba ka jing kam jungar kolong ta kibriu ki badom ki dom nongkong handai ngatip ki pej bahai ki video junga handai ngam sim la sngoper de na kata ba ngahaban pen i yaki eki boro ki ba katkum ka nuksak ba bha ka bangan pen i ki wei ka dei ko rukom yanga ti mentangan puliano naka kidon ba kibrio mo ba wan katapor kinang ya ni hayo ta kadang ti awir ki ksau ki ya ta ka badum gumtu ti ngahaban mi mo nang mi badu ya sabar te ni dei ti mentap te ka jing duai hakapor ba jenjar Bari udo. Thang no. Ini thiệt nhiều. Hả? Mulai sih aku. Ya, thiệt sini teh. Thì thiệt khi nó bị lá miệt rồi đấy. Ủa chú thiệt là hiểu. Thì sao bị món này em? Thì khi nó cái này. Khi ấy nó khi. Khi anh ăn đi cái. Khi mulai sih apa? Lem apa biat lah buang. Thiệt ayu kata pur.
Dalam buat dong babi keju. Hian tu. Orang baru. Ini bang itu apa? Boleh. Syaratnya. Ya. Mia dia je ke bedum-bedum pan. Hato apa nih? Nang no. Kan no. Lấy mẹ. Ya. Hian nanti. Hian tu. Ni adalah buat belum babit ni ru. Handphone si senang. Ha? Ya mau. Handphone si senang. Babit dah. Babit wajul babit dah meh. Mesal sini masa itu kanai ki. Hinman trong này thì. Dia payah bit. Tai dia lah film ni tu ka euro ni an. Mana? Tiap saya menurut film. Wah, kita ni. Ni Mana? Mẹ mình sẽ đúng khao em. Tôi muốn lái. Mẹ ai biết liu mẹ đó là mẹ. Hết sẽ đi. Chỉ kalau makor tu ni. Lihat anh tu. Lấy không? Ini dia song iu ni pa. Ai. Hei nak ke? Di song di ni am siap he. Dia dari sudi. Ha? Ke nak ke nak mi. Ke nak te bom dei dia ka song ni. Ke, Tu mana tu? Dia bercipang. Wah, tak. ke. Ke nak. Biasa je. Ke ni nak meru. Nang yok kali ketat. Ujuli abit dia dalam anak-anak ba that dia. Ya jangan bedum-bedum ni. Ke nak ke. Wah, tak. Hi, pe chene kadi ngimsya te bansong di kani area. Kade. Namar beli raya di dan pedes ki kena di dok siki kalau pelak kelai pi ni. Dia se komplain chano ba yil dia pila ibu ai pila di. He nak ke. Kade okey. Dia di tu dia. Ap ka bhau pe keng te di se yeng. Kata long pila irang ba pila di musuh tu ken. Dia mesti siapa? Long da pia pia di melok itu syok hadong ne syok hadwar ne. Mana ban ong pi. Em ni tak. Atim kita bayar di ha. Pemalung da pia di hayang di manat ka iu ahuri hura hayang sen tekemut kabiang ni. Jadi inti sengkian tekemut teng-teng ya dia pia biang andre dan beda no pentut ha. Kata. Ke. Ini. Teng-teng ni saya lambak lamban deh. Om bas liu. Andre ngakran ba pindu bis ngoto. Ndi ong be bang isi. Namar beli ngak pendap ikut dukti lah jawab. Namar na satu si ngan nyaram no la ibu a. Dan nyaram no dia satu itu. Ye. Kade. Ke. Oi. Ani achwa. Dalam. Adam. Tuh. Baik mentah. Beliau jungi ong pi lek dakam wat hang ni hayau lek kum no. Jakaban pensai kum tu la poi situ. Baik mentah hakajing sia kade tang sipang mo bahkan puli dengan nakasam ndrei hami suwa sebar toh tang puli no nakasam ke ba rafun rio namar kelajrong hamo
kajing duai hakapur bajenjar kajing duai udebit kasamba prapun rio to sya skor ko trai bot to jubab yanga naba ngaduk pat ngakerdu tori ya kajing im jonga naba nga i yemi to pelat yu syakri jong me ubasania hame melong ublei jonga to isen e yanga atrai naba nga kaang syame baru sisngi to pen kemen yu syakri jong me naba syame ko trai nga kentiu yala kamensim mame ko trai melong ubabha bat ubama ubakan rei kajing it ya ki bakot kerpat yemi to ngap ko trai kajing duai jonga to sya skor habang ayam kerpat hakasngi banga janjar nga khot yemi bat klempep men sajubat yanga omdon kum mami hapdeng ki blei atrai omdon ru ki kam kum ki jongmi baro ki jaj benriu kin sawan ban mani bat kin sa penun burom ye kakerteng jongmi kutrai naba melong ubakrau bat melali kikam pla tang mami ken ublei to hikai yanga atrai ya kalenti jongmi bangan dup ya ha kajing sisya jongmi hikai yanga ban sakri yemi da kajing it bat kajing ting burom nga aingu yemi kutrai ko blei jonga da kadonut jonga baro bat ngan penun burom ye kakerteng jongmi jiunom naba mi it sibun yanga mela pelat yanga nakanyamra bajeliu ablei kiru kopia kiyang persya yanga siken hun kiri runar kiwat yakajing im jonga kim ken yemi hanrei mame ko blei uba isen bat uba subun uba suki ban bitar uba it sikat dei bat uba sisya borobor to pelat to pai syanga bat to isen yanga to aibor yala usakri bat to pelat ya ukun kasakri jongmi to pen idak bame it yanga bat kitu ki ba isi yanga kindob yo i bat kindob leran ba mame ko trai mela yarap yanga bat mela pentingan yanga kasamba praput nyo kasayon kakemi kijat benriu kasayon kakemi kijat benriu kasam kikun ukora kajing ruai uyawe uiet yala kanong ba balaseng halor ulum bakut ukam sngau bha ya ki kerdop jong kasayon ban ya kanu kasinong ujakop hasngap ya ki ki badon buram bala yethu syapang jong pha konong ba ublei ngan ken ya ka Egypt bat ka Babylon hapdeng kijat benriu kiba ithu yanga ka Filistia ka Tirus bat ka Ethiopia kin long ki khun jongka baro kin khot mei ya ka Sion namar ya baro lakha ka dei uba halortam uba penlong ya ka kumba ka long utrai utho kerteng ye ki briu kini ki khun jong ka Jerusalem kini ki khun jong ka Jerusalem hangta kat ki basyat kin yarwai phalong ka yeng jongi hangta katba kisyat kin ruai phalong ka yeng jongi kani kajutang jong blei kani kaktin jong blei ngongu yu blei ti manta kamit pasuk komen di bro to ai bo blei trekanrat undon rakat ban ngabat pi kijing le kijing kam kijing tre jing ta kijongi un ai ngi kajukot jing khia kajing i kajing teli yue na nangi khnang ba ngindu blak ban aingu aidam tangi ublei trekanrat ubana jerong pian unong hukum nong benta ya kalong beri man beriau kini sela perthai te tang kini kentien ku blei sibon ni pi bro kamit pasuk komen